kubor nakaslem jong unong san hima. Watla ka election banjit ikinong mi khamat bathamai sha ka ying dor bar thau an ka jilla kadang sa kumba shipho ne khatwei banai aa hanrei ka ler songshit election kala be state ha ki babun tli constituency hapo ka jilla kumba ka pau marias dang jong usnam ar la sakhiya ka jingerong ya mi jong kinong ya lam bat ka jing phet jong kinong ket kam nakawei ka sam shakawei pat kumju kinong mi khmat pat ba ki bedai ki MDC ke bala ban ringkang ding kper ha kanu ne kanu kapor namar bakam don ka jingte jingkhum nalor ka jingerong ya mi la sakhiru ka jinglet pen scam ya gi jilli tray kam bat pen khlanya la ki seng ha kishnong ki dong ba pher ban pen khre election ka ban salong ha usnam ar pulai nalor ka ni kila don ru bon ki nong mi khmat kham tam ki MLA ki ba menta bat ki ba rem ru ki badang ap ya por ban kin thi no na ka wei ka sam sha ka wei pat haba phai sha so yong constituency ru la yo ya ka khubor bana kalyang u MLA barem ka congress u ba HDR lingdo baula banya khonya ka election MLA ha u ar pulai na ka seng UDP henrei kumbala long menta wala ka don ka jingya kran sharum shaneng bat ka jingpen pau na ki ka tu ka ni ki nong yalam ka ni ka seng kampat shai pura bahatu u ba HDR lingdo unmi no na ka congress ban penya so sha ka UDP kumba ka pauru na ki khubor hamsaya laong ba wat u MLA ba mentaru imal ula ban num ya khunshu na ka seng ka ba ula job henrei ba ula ban sabujli sapti no andala day kapor kini baro ki ken sa shai kadar andala day kapor ka babyang lakini kinong ya lamba menta bat barem lakini bet haju nekin kin thi no shakawei pat kasem